kaseng samla maulai pelun kalapen pau baga jing Khroh daga jing iet ya ki badi bat khayi drugs lem ki bamelin haki weipat ki kam Sniew kam sham la trei kam satya bat komta kapha ka Kyrwoh ka basai bahap banle ting e daga kam Hapakran sikilat pathai kubor ha kasau tari unai lur araja arpusan usama ardi malngyang u joint secretary kaseng ulaong makani ke jing le daga kam kanam deiru ke jing pentip syakibor Pulit ni kibor ka an Shu nakaliang kaseng kala pentip pajba bakan penlong da kejialang pajba ha kahinriu tari unai lur araja arpusan hamadan he stadium ha kabala wer la khot ya baro banya donlang banya kran halor ki kam Sniew ki blakta ya ka imlang salang ka jing sngokya ha ka bangila yo na ki complete na kinong song jong ka snong maulai hi barakawai ba kaladan kani ka jing bam sngan ha kani ka snong ka thau ka jongi te na kaleng jong ka sang samla ka bakit ya ka kya ka shon ha kani ka po snong ka jongi barakawai mila sngo dai bat mila yalum ban dan ya ka meeting ka bakirki ban yalum na ka benta ban khot ya ka meeting pajba ha ka hendru tarik menta ubana la si sajan ha ka por shibaji nakaliang jong kaseng ngi khot snobha ya pi baro ki pai nong song snong jong ka snong maulai lada pidon kata ka jing snokya hadu kata ta nakabenta ki khun ki kti bat ya kalawai jong ka snong ka tha go jongi ngi sngo ban pan ka jing kersan na pi ki nong maulai nadu kilong kemi kilong kapa bat ki seng samla baro kawai nila pha ya ki sti sha ki darbar snong ki sang samla snong ki sanglong kemi bat baro ki basong hapok snong maulai bat kham tamru ngila pha ya ki city sha ki school baper ki bahap apo snong mulai mar ngi Donkam ya ki khna school bakin don ringkat lam bat ngi ar phomut na kawai ka school ngila pha ya ki city ru sha ki principal jeng ki school ki don ki bala poi bat ki don ru ki bam sham la pat la ban pen poi tingi ngai bat kermen skam hakini ki kindat sngi ki la ban poi no kita ki city bat nakaleng jong kaseng samla molai pelun ka kerpat jor napi ki pai nong song snong jong ka snong molai ban alam ya ka jing kersan yang ki samla bangin yang rangba banyarat dingkhong ya ka ni ka jing Sniew ka blawan ha ka ni ka snong molai hi barkwai hakini ki kindat si ki kindat por nila yo ya ki complain ba ngim sngan shu banyai banjang ha ka ni ka snong ka biit ka jongi te lada mangikum ki samla ki badai ka menta na ka benta ka lawe la sha la shi sngi lada ngim yang rangba menta lanupat bat manupat banjang rangba ladang imyo ru ya ka jingkersan na pi kiriu rangba kilong kemi kilong kapa ni ki kun samla ni numla banlei ai ayangi ka kti kamon kti kadang doi lam mapi na ka banta jingi ki kun samla khnang bangin la banyarat dingkhong yau ni jing Sniew ubal aroi hakani kari ka bi ka jangi bat nakaliang jong ka sang samla ka kintujur ka kerpat jur babaro pinsngobha banyak pelai porlang, banyak wanam, banyak ai minsium, hapo madan he stadium, nginget bat kermen skam, baka madan he stadium kandap da ka jingkersan jong pi ki pai ba bat khamtam na ki khna school, bat ai baka ni ka eka ba mangi ngitmu na ka benta ka ba bha nginla banrat dingkhong ya ka jing Sniew ka bladon hakani ka snong ka jingi, bat ngi kerpat bat ngi kentu juru da ka bating e lada lap yano ki ba pensier mensiam ya ki nong song snong jong ka snong maulai nila long bala khre banyakun ya kathma lingba uni Drok lingba ka jing Sniew bat ngim sala ngin yap sisien ngin em sisien bat wat sngo ai da ka jing sngo ret ngi karparet ya pi kinu ki balik kam Sniew kinu ki ba pentok bria ki ba wan bantu bantiem bat khamtam e na ka benta ki hap ki barit ki kun kentai ki kun samla ki jingi ki bayat bannet syakin kinu ki jing Donkam ki jungki ki lek da ka jing seir mensim ladang ngilap bat ngiyo komplain ngile bet da ka kam Donkam ban ngin khot ya ka police department Donkam bangin khot bangin pentip syakibor jong ka ai namar kani ka eke bar khot lingba ka jing Khroh ka jingi baros kata lingba ka jing le ka jingi ka jinglom ka jingi da ka jing iet hendrai kisim ka bu penban ya ka jing iet ka ba mangi ngi Khroh ba mangi ngi la yelom lang la ai ka jing snang hendrai kata ka jing iet ka jongi kum ki samla jong ka snong maulai ha ka bangi yo ya ka jing kersan na kisang samla snong ha bangi kli ki ong ngi ai bitang da ka jing iet ya kini kinong di Droks la ne kino ki balle ya ki kam Sniew hendrai minta pat ka jing iet ka jongi ka bangi ngi ai kisim ka bu pemban te da ka ni ka Kyrwoh ngi ai bat ngi pha sapi ba sngob ha ya trilang rengkat bat ngi khana banyo ya ka jing sngan
hakari ka bi ka jingi bat sai sien nakaleng jong ka sang samla molai pelun ngi khot bat ngi wer sngob ha ya pi bar khoi ki pai ba jong ka snong maulai ba pinwan ban dan ban ai men siem ban snap ya ki ai ki ba mangi ngi sa ai ya ki jingkran man pen sngo thu ha ka bi dai bat ka ni ka jing Sniew ka bala nang roi kat nang mi ki sngi kat ta ka nang roi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya